nga ïohi ka don ka jingkren hapoh YouTube. Hana ba u Doktor Ricky u ïoh ban kren tang 5 minit. Phi la ïohi ne em ïa katu ka video? Hana u ïoh ban kren tang 5 minit. Bad ong u briew shong noh ba ngim ithuh ïa phi nangno phi wan. Te katu te ka dung ïa ka dohnud jong nga. Tip ïa phi shane ka long ka dung ne kam dung ngam tip. Te nga ban ïohi tu ka video nga kthang phi. U briew um don shuh hangne ha sla pyrthei. Ngin ïakren kum kitu ki ktien ban ïakren beiñ ïa u. Katto u la rah ïa ki mat ki jura hapoh ka parliament. Ha i por iba lyngkot ngan ïathuh ïa phi. Une u Bah Ricky ha i por iba lyngkot. Ka rang ka jong u la jan ïaryngkat bad u G.G. Swell uba la jop bun sien. Ka rang jong u la jan ïaryngkat bad u Bah Hobor Hynñiewta ha ki rukom kren ha parliament. Hynrei ha i por iba lyngkot eh te bapli. Te ban ong ba ngim ithuh ïa phi shong noh. Kato ka dei ka jingñiewbeiñ ïa i late Doktor Ricky. Ka ktah ïa ka mynsiem jong nga. Ka illusion kaba nga mut ban ong ka long kane. Ba hana u MP u ban phah ma ki un ïoh kren katno kynta. Phi ïa peit ïa katu ka video katno kynta un ïoh kren. Un ïoh kren 1 kynta hana. Kata ka dei ka jingpynthame. Ki don u MP jong ki ha Rajya Sabha. Phi la ju ïohi katno kynta u kren? Katno kynta u kren? Ngim ju ïohi ïa uta u MP, uta ruh u dei u president jong ki. Uta u dei uwei na ki nongseng jong ka party jong ki. Lada kat uta um lah ban kren ei ei ruh em ha parliament, une lei lei uba ki shu ïa kem bikar na surok un kren aïu? Uba ki shu ïa kem bikar. Um dei u dkhot jong ki. Shu ïa pynap rmiang nangno nangno, shu dait shu boh la ka boh, shu tah na ka tang shu bi. Te ban ïa pynïadur bad Doktor Ricky. Kata ka dei ka illusion, phi dei ban ïa shai ma phi hangne hapoh Mawsdang. Hapoh Nongshillong ruh ym pat ïa poi pyrkhat ïa kata. Hynrei phi hangne Mawsdang phi dei ïa shai. Te namar kata daw, kine ki dei ki jinglong kaba i Doktor Ricky i don. Te ngi ha ka party ngi pyrshang ban bud ïa ki dienjat ki jong ngi. Bad kawei phi dei ban kynmaw ba ka dei ka party kaba la sei ïa i Doktor Ricky. Ym dei ba sei i Doktor Ricky ïa ka party. Dei ym dei? Dei ka Voice of the People Party ha ka jingïalam jong i Bah Ardent da ka jingpyrsad mynsiem kaba nga la dep, i lah ban sei ïa ki mawlynnai jong ka jaitbynriew. Lymda dei ba ka don ka Voice of the People Party, i Bah Ricky in ym don mano mano ba ithuh ïa i. Hynrei namar ba i Bah Ardent i shna ïa kane ka party, i wanrah ïa kane ka platform, i peit ïa ki briew kiba janai bad kiba kynsai, kiba ka pyrthei ka ong ki dum bad ki masua kiba mler ïa i ruh em, kim dei ki crorepati, kim don spah, kim don phew, ki ju beiñ ïa ki. Ki briew kiba i Bah Ardent i sei, ngi ïathuh ïa phi, i sei ïa kiba kynsai. Sei ïa kiba kynsai. Ki briew peit hapoh MDC jong ngi hangtei, ka ïai beit ka jingsynshar. Namar ngi duna ka budget ngim lah ban ai scheme shibun ïa ki briew jong ngi. Hynrei ym ju don ka jingïaknieh shuki. Phi ïohsngew naduh ba long ka VPP ïaknieh shuki? Ym don jingïaknieh shuki. Ka ïaid beit ka kam ka jam ka jong ngi. Ki don kiba pyrshang ban pynthoh bria kito ki kam Sohra kine kitai. Ngin sa kren ïa kito ki issue, ngam pat kren mynta. Eh shuwa kawei ka por kiba pyrshang ïa ngi 30 jait 30 skit, hynrei ka EC jong ngi ka skhem, ka jingïatreilang jong ngi ka skhem, ka ri ka jaitbynriew ka shai ïa kaei kaba i Bah Ardent i ai jingpynshai ïa ngi. Te kata ka dei kaba ngi la sei, te i Doktor Ricky i dei kaba ka party ka la sei. Nga ong ïa phi, ki briew kim lah ban im sah ha kane ka pyrthei. Ki lah ban leit, ki lah ban wan. Te mynta haba ngi ong ïa phi ba phin jied ïa kane ka party, jied da kaba phi pynshong nongrim ha ka party. Ym dei eh ba phin da peit sha u briew Doktor Myrboh. Bad nga kwah ïa phi ba phim dei ban ïanujor ïa i Doktor Myrboh bad i Doktor Ricky. Phim dei ban ïanujor ïa i Bah Ardent bad Doktor Ricky. Ngi don la ki jong ki jinglong kiba U Blei u la ai, ngi don ki jinglong kiba kyrpang. Peit ha ka Baibl baroh kawei. Don tang uwei u Abraham, don tang uwei u Moses, don tang uwei u Joshua, don tang uwei u Daniel, don tang uwei u Isaiah, bad kumta ter ter. Ki sngi ki por ki kylla, ki briew bad ki nongïalam ki nang kylla, hynrei kaba nga sngewtynnat ka long U Blei u dei ujuh.